Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Da ki phew spah ngut ki paid riewngeit jong ka Balang Presbyterian, ha ka 9 tarik u Rymphang 2020, ki la ïashim bynta shitrhem ha ka jingïaseng Presbytery kaba 20 jong ka Nongrymai Presbytery, kaba la long ha ka Balang Thangmaw. Ha ka por mynstep la sam ïa ka khubor na ka ktien U Blei da u Pastor B Kharkongor, ryngkat ki jingrwai kiba kynthup ïa ka choir na ka jingïaseng samla Balang Kynrut, jingïaseng samla Balang Nongrymai, bad ka jingrwai kyrpang na u Bah Khambok Ryntathiang bad ki paralok. Ngi la sdang tlot ka jingshakri Blei ka jong ngi. Ki sngi balang, ki sngi saitjaiñ, bad kiwei pat ki sngi, ym don ba bang ban shakri ïa U Trai. La neglect ïa ki samla, la neglect ïa ki khun hep kiba rit ki jong ngi. Ka don ka jingpang mihsnam, ka don ka jingpang khraw ha ka jinglong kane ka generation kaba rim ka jong ngi. Kum ki tymmen, kum ki rangbah ki tymmen kiba dei ban long ka nuksa kaba bha na ka bynta ka pateng kaban wan. Ka jingkylli hangne, kaei ka nuksa kaba ngi ai, kaei kaba ngi ai ïa uta u jingduh lane kata ka jingsynshar ïa kaba ngin ai pateng ïa ngi, lada ba ngi ngi don hapdeng ka jingmihsnam, haba ngi ngi don hapdeng jong ka jingïap, hapdeng jong ka jingkhraw. Para bangeit ba ïeit, para mynsiem kiba kordor, ngin ïeit ïa lade. Ym don shuh ban bang ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka Baibl ka ong ba U Jisu ruh u long ka ktien, u long ka pdeng jong ka jingim ka jong ngi. Ka Baibl kam don shuh ha ka pdeng jong ka ïing ka sem ka jong ngi, ha ka balang ka jong ngi, ha ka rukom thiah, ha ka jingïalang ka jong ngi, ha ka jingpyrkhat kam ka jong ngi. Ba bun sien ngi la klet ban wanrah ïa U Trai hapdeng. Na kata ka daw ngi mad ïa ka jong ngi. Para bangeit ba ïeit, ki mynsiem kiba kordor. U Blei u kwah ïa kane ka khubor kaba khraw ban tip ba U Jisu u don ka bynta ban wan ha ka pdeng jong ka jingim ka jong ngi. Ba ka don ka jingjia ba kine ki briew, haba U Jisu u la sdang ban ïalap, kine ki shitniam ki la ong ba ki la isih ïa U Trai, ki la pyrshang, ki la ong ba ngi kwah ban pynïap noh ïa U Jisu, kine ki riewniam. La ong ba shisien ba ki la leit mareh, ba leit bad sha kata kawei ka jingkhawai niam. Ki la pyrshang ban wad hangta, hynrei kim shem ïa une U Jisu ba u don hangta. Namar ba kita ki jingïaseng ka jong ki ka dei tang ban shu pynïap niam. Lada ki jingïaseng ka jong ngi ka dei tang ban shu pynïap niam, U Trai jong ngi un ym lah ban don hapdeng. Ai ba ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei kan don ha ka dohnud ka jong ngi. Ba U Jisu u don ha ka dohnud ka jong ngi. Ba U Jisu u don ha ka jingïaseng ka jong ngi. U Jisu u don ha ka rympei Khristan ka jong ngi. Ba U Jisu u don ha kano kano ka jaka kaba ngi ngi mane ban shakri ïa u. Bad ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Lada U Trai um don, la weng ïa U Jisu, ka don ka jingjia kaba shyrkhei. Ka jingim kaba sniew, kaba shyrkhei, kaba shyrkhei. Ha kane ka imlang ka sahlang kaba ngi ngi im, haba ngi ngi peit ïa ki ïeng, ka don ka jingshyrkhei ïa ki khun samla kaba u Soitan u kwah ban pynïap ïa ki. Mano ban ïeng na bynta jong ki? Mano ban long kum u Jairus ban leit ban wad, ban khot ïa U Jisu ban wanrah hapdeng? Ha ka jingïaseng jong ka nohphai sngi, la pynshongkun ïa ka jingïaseng da ka jingrwai na ka jingïaseng samla Balang Bynther kaba dei na Mairang Presbytery, nalor ki choir jong ka Nongrymmai Presbytery kiba kynthup ïa ka jingïaseng samla Balang Mawphanïew, ka Standing Choir jingïaseng samla Nongrymmai Presbytery, bad ka jingïaseng samla Balang Thangmaw. Bad ha kane ka jingïaseng la sam pat ïa ka khubor na ka ktien U Blei da u Pastor K E Rympeit. Lada ngin her sawdong ka pyrthei, U Blei u don hangta. Lada ngi ngam sha bajylliew jong ka duriaw, U Blei u don hangta. Lada ngin shim ïa ka thapniang bad her sawdong kane ka pyrthei, U Blei u don hangta. Shano ngin phet rieh bad ki briew kiba ïaleh pyrshah, U Blei u bud dien ïa ki. Bad kata ka paw ha ka jingim ka jong u Jonah. U Blei haba u bud dien ïa u, ki don kiei kiei kiba u pynpaw bad kata ka long. Namar ba u donkam ïa ki na ka bynta ka kam ka jong u. Ka khubor kaba ngi ïoh hangne, u Jonah u la leit ha kaba arsien hadien jong ka jingïaleh pyrshah. Bad u ong sa 40 sngi ka Nineveh yn sa pynkyllon. Ki nong Nineveh ki la ngeit bad ki la pdiang ba ngeit ha U Blei uba im bad ki la kylla kaba mut. Pynban ha kaba kum kata ka por u Jonah u la sngewsih namar ba U Blei u la isynei ïa ka Nineveh, um shym la pynjot noh ïa ka naba ki briew ki la phai noh na la ka lynti basniew bad ka jingkylla ba mut jong ki. Bad hangne ngi sngewthuh ïa ka khubor. Kam ngi don ha kiba kum kine ki por ki sngi ki jingim jong ngi. La pyndonkam kyrpang da U Blei ban ai ïa ka khubor jong ka jingpynim, ki briew ban kin kylla kaba mut namar ka jingshisha ka jong U Blei ka don hangta. Pynban bun kiba sngewsih ba ki briew kin long kumta. Para bangeit ba ïeit baroh, kaei kaba ngi don na kane ka bynta ka long ki briew kiba kmen. Ki briew kiba kmen lada don ka khubor kaba sngewsih. Bun ki sngewsih haba ki briew ki im bha, ki kiew kyrdan, ki bit ki biang bad ki ïoh burom. Ha ka pyrthei ngi shem ba ka long kumta ha kajuh. Don bun ki bym sngewtynnat ba kiwei ki im bha, ki kiew kyrdan. Kiba kmen lada ka balang ka ïahap noh, ki Khristan ki jia burom ki hap noh. Bad ka long mar khongpong ha kiba kum kine ki jingsngew. Ki briew kiba kynja mynsiem ki sngewthuh ba lada don ei ei kaba hap hangne, lada don ei ei kaba bakla hangne, lada ïohsngew ïa ka khubor ba ka jinglong Khristan, ka jinglong mynsiem ka duh ka dam noh, ki phai sha lade bad ki ainguh ïa U Blei, A Blei, nga nguh ïa me namar ba nga, nga long u briew uba tlot, nga long u briew uba duna. Hynrei ki briew kiba don bad kane ka jingsngew ba ka pyrthei ka don, ki kmen lada ïohi ba kaba bha kan kiew, lada kiwei kin kiew, lada kiwei ki ïoh burom, lada kiwei ki kiew kyrdan. Don bun kiba sngewsih. Ngi don ha ka pyrthei jong ka jingbym lashah. Bad hangne ngi sngewthuh bun kiba kmen ba lada pynjot noh ha kane ka jingim, ïa ka jingïaleh thma ka jong ngi ka long thik kumba u Paul u la kren sha ki nong Ephesus. To sumar ban ïaid ha kiba kum kine ki sngi, ym kum ki briew ki bym stad, hynrei kum ki briew kiba stad. Siewspah ïa ka por, naba kine ki sngi ki long kiba sniew. Hynrei U Blei u la leh isynei da kaba ma u ai ïa ka jingisynei ïa ki briew kiba la kylla kaba mut. Kaei kaba U Blei, wat haduh kane ka jingpyneh dohnud kaba kum kata ka jong u Jonah, u ïai pyneh, sngap kine ki ktien kiba u ong, namar ba ngam ïohi ïa kaei kaba U Blei u la kular ban pynjot ïa ka Nineveh. U la sngewsih bad u ong, kham bha ba ngan ïap ban ïa kaba nga ngan im. Kane ki jingeh dohnud ki para mynsiem kiba kordor. Bad shano kan poi? Bad kane kaei kaba u Jonah u sngewthuh. Ka la pynlong ïa u ban neh sah ha ka jingeh. Pynban ïa ki briew kiba la kylla, U Blei u la leh ka jingisynei. Kaei ka khubor kaba mih, U Blei u la isynei ïa ka Nineveh namar ba ki long kiba ngeit bad kiba pdiang ha u. Shai kaba kut jong ka jingim kaba ngi leit kum ki khun ki jong U Blei na sla kane ka khyndew bad ka thong jong ngi ka long ban poi sha bneng. Ha ka jingïaseng khatduh kaba la long ha ka por 6 baje janmiet, la ai jingkren da u Pastor Bidon Box Syiem, uba la kren ïa ka subject halor ka phang Ki Lynti ka Seion Ki Ïam, ba la pynshong nongrim na ka jingrwai sngewsynei na ka lynnong kaba nyngkong bad ka dkhot kaba saw. La pynshong kun ïa ka jingïaseng ha kane ka janmiet da ki jingrwai na ka jingïaseng samla Balang Mawpen bad na ka jingïaseng kynthei Balang Thangmaw. Haba ngi ïohi ïa ka jingleh sting jong ki briew ban kiew sha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei, ka pynmutdur ïa nga lyngba ka jingleh jong ka sorkar India ha kine ki sngi ban pynithuh ïa kata ka cashless India, lane ban ym pyndonkam shuh da ki kot tyngka. Kiba peit ïa ka news jong ka Doordarshan ha ka 28 tarik u November jong ka snem 2019, ka pynmih ïa kawei ka news kaba ong ïa kine ki kyntien, "India is moving towards cashless economy." Lada ym pyndonkam shuh ïa ki kot tyngka, ïano kan ktah ym dei ïa ngi ki balang? Lada ym don kot tyngka shuh, kaba mut ym don shuh ka jingainguh, kata kan ym pynnoh mynsiem mo ïa ngi kiba trei ïa ka kam ka jong U Blei bad ïa ki balang Khristan ka jong ngi. Ki khyrdop jong ka, ong u nongrwai, ïa kane u nongthoh ïa kane ka jingrwai sngewsynei, ki khyrdop jong ka ruh ki kynja. Namar bym don shuh ban leit ban kiew sha ka jaka kyntang ha kaban mane ïa U Blei. Lehse ka dei kane kaba pynlong ïa u Jeremiah uba thoh ïa kane ka kitab ba un ïam. Bad u mutdur ba kita ki lynti ka Sion ruh ki ïam. Nga mutdur namar ba ki ong ba u Jeremiah u dei hi na Jerusalem. Nga mutdur namar ba ki ong ba u Jeremiah u dei na Jerusalem. Nga mutdur ba u la heh, u la san hangta, u la ïohi ha ka por jong ka jingkhawai niam ba ki briew ki rung ki mih ha ka shnong Jerusalem. Bad ka shnong ka i shongshit, hynrei mynta ka kynja. Bad nga mutdur lada nga buh ïa lade ha ka jaka ka jong u Jeremiah, nga ruh ngan ïam. Haba ka shnong kaba i hui hui, ka shnong kaba shongshit mynta ka kynja slem slem. Ki lynti ka Sion ki ïam. Namar bym don shuh kiba wan sha ki jingïaseng lang, sha ki jingïaseng ba kyntang. Ki khyrdop jong ka baroh ki kynja. Ki lyngdoh jong ka ki noh mynsiem. Ïa ki thei stati jong ka la pynjynjar bad ma ka hi ka don hapdeng ka jingkthang. Kane ka dkhot ka shai bha balei ba ki lynti ka Sion ki ïam. Lada phi peit bha ïa kane ka dkhot, hadien ba une u nongthoh u la dep ban thoh ïa kine ki kyntien, ki lynti ka Sion ki ïam, u buh da u comma. Nangta u sdang pat ïa kawei ka sentence, u ong namar. Kaba mut ba kita ka sentence kaba bud ka long ka daw balei ba ki lynti jong ka Sion ki ïam. U ong namar bad u ai ki daw. Bad nga kwah ngin ïa peit lyngkot ha kane ka por. Ka daw kaba nyngkong u ong balei ba ki lynti jong ka Sion ki ïam, namar ba ym don shuh kiba wan sha ka jingïaseng kaba kyntang. Lada kan poi ka por kaba ngin ym ïoh shuh ban pyndep ïa kiei kiba ngi ju pyndep kumba ngi leh haduh kane ka sngi. Lada ka poi ka por ïa ngi ban khang ïa kaei kaba ngin pyndep, ïa kaba ngi ju pyndep haduh kine ki sngi, hato kata kan ym pynnoh mynsiem mo ïa ngi? Kumba ka la pynnoh mynsiem ïa ki lyngdoh ha kane ka por kaba une u nongthoh ïa kane ka jingrwai sngewsynei u thoh ba ki lyngdoh jong ka ki noh mynsiem. Kaba khatduh ong u Jeremiah, balei ba ki lynti jong ka Sion ki ïam, namar ba ma ka hi kaba thew ïa ka Sion, ïa ka Jerusalem, ka don hapdeng jong ka jingjynjar. Ki jingjynjar jong ka Sion kaba nyngkong ka long ba ka Sion ka long kum ka riewkynthei kaba ïam, ong ka jingrwai sngewsynei ka long kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong. Na ka jinglong bakhraw batri, ong kane ka dkhot. Na ka jinglong bakhraw batri, na ka pahuh ka phai sha ka kyrduh jynjar trah. Bad mynta kum ka riewkynthei ka ïam, ong Jeremiah. Nga mutdur ïa ki ri lum Khasi Jaiñtia jong ngi, ka ri kaba la kyrkhu da U Blei. Hynrei lada ngi la lyndet ïa U Blei kumba ki khun jong ka Judah ki leh, kan sa poi ka por ba ngin ïam briew. Ka ri Khasi jong ngi kaba la tip kum ka ri tip briew tip Blei. Ka ri kaba la kyrkhu da U Blei. Hynrei lada ngi dang ïai im bad ka pop, ngi ïai leh ïa ka pop, kan poi ka por kaba ngi ngin ïam briew. Kaba ar, ka jingjynjar jong ka ka long namar ka shah ring mraw, ka don hapdeng jong ka jinglong mraw. Bad ka don hapdeng ka jingjynjar kiba bun, ong kane ka lynnong kaba nyngkong, ka jingrwai sngewsynei ka dkhot kaba ar, ka don hapdeng ka jingjynjar kiba bun. Ki lok jong ka ki la ïehnoh ïa ka. Kita kiba ka wad ban ïoh ïa ka jingïarap ki phai dien na ka. Kita kiba ka mut ba kan pyntngen ïa ka, pynban kim long ka jingtngen ïa ka Jerusalem bad ïa ka Sion. Na kata ka daw ka ïam. Ka don hapdeng jong ka jingjynjar. Ka jingkylli kaba lai bad kaba khatduh bad ngan pynkut noh hangne lyngkot kaba lai. Hapdeng jong kine kiei kiei kumno ka Sion kan kmen pat? Lane kiei kiba ka Sion ka dei ban leh ban ïoh mad pat ïa ka jingkmen hapdeng kane ka jingsngewsih, hapdeng kane ka jingïam briew? Ki khun Israel ki sngewthuh bha ba baroh kita ki jingjynjar kiba ki ïaid lyngba ki dei namar ka pop kaba ki leh. U Nehemiah ruh u sngewthuh ïa kata, bad dei na kata ka daw hashwa ba un leit ban tei ïa ka kynroh Jerusalem, u la phla shuwa ïa ki pop ki jong u. Phla ïa ki pop jong ki khun Israel, phla ïa ki pop jong ka ïing ka sem jong u. U ong ha ka kitab u Nehemiah, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 6, u ong, ai ba ka shkor jong me kan shah mynta, bad ba ki khmat jong me kin peit, ba men sngap ïa ka jingduwai u shakri jong me, ïa kaba nga duwai ha khmat jong me ha kane ka por mynsngi bad mynmiet. Na ka bynta ki khun Israel ki shakri jong me, katba nga la phla ïa ki pop ki jong ki khun Israel ïa kaba ngi la leh, bad ïa kaba ngi la leh pop ïa me. Shisha ma nga bad ka ïing u kpa jong nga ngi la ïaleh pop. U Nehemiah u sngewthuh ba ka daw jong baroh kata ka jingtwa ka dei namar ka pop. Bad hashwa ba un leit tei ïa ka nongbah Jerusalem, u la phla ïa ki pop ki jong u, ïa ki pop jong ki khun Israel. Ki khun Israel ki sngewthuh ba ka daw kaba pynlong ïa ki ban poi sha kata ka jingjynjar, kat haduh ba ki hap ban ïam bad ba ki lynti jong ka Sion ki ïam. Naba U Trai un ym kyntait noh ha la katta. Naba la u la pynsngewsih, pynban un sngewsynei, katba kum ka jingbun ka jingisynei jong u. Namar um pynshitom sngewbha lymne pynsngewsih ïa u khun bynriew, ban tylliat hapoh ka kjat ïa ki koidi ka khyndew, ban pynkylla ïa ka hok u briew ha khmat uba ha khlieh tam, ban pynbakla ïa u briew ha la ka kam. U Trai um sngewbha. Na ka shyntur uba ha khlieh tam kan wan kaba bha bad kaba sniew. Namar balei ba u briew uba im u khñium, u briew keiñ namar ka jingpynshitom ki pop jong u. Ngi ruh ngi lah ban khñium haba ngi mad ïa ka jingjynjar namar ka pop kaba ngi leh. Ngi lah ban khñium, kumba ong u Jeremiah hangne, hynrei to ai ba ngin ym kut ha ka jingkhñium, hynrei ngin phai sha U Blei uba lah ban pynkmen pat ïa ki lynti jong ka Sion. Dei haba ngi phai sha U Blei da ka jingkylla kaba mut. Ïa kaba la pynshong nongrim na ka jingrwai Sngewsynei, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 4. Bad hashwa ïa kaba ngin poi sha kane ka subject, ka long kaba donkam ïa ngi khyndiat ba ngin ïa peit ïa kane ka kitab ka jingrwai Sngewsynei kum ka jinglamphrang. Namar ki sngewthuh ba dei ka pop kaba ïalam ïa ki sha ka jingeh. Bad haba ki la sngewthuh ba dei tang U Blei uba lah ban wanrah ïa ka jingkyrmen, ki donkam ïa ka jingkylla kaba mut. Bad ka bynta kaba san ka dei ha ka lynnong kaba 5. Kaba ha kane ka lynnong ki ïathuh, lane kane ka lynnong ka ïathuh ha ngi ïa ka jingduwai bad ïa ka jingkyrpad jong ki khun Israel, ïa ka jingisynei ka jong U Blei, bad ki ong ba dei tang U Blei uba lah ban restore, uba lah ban pynbha pat ïa kita ki jingjop ki jingpra. Ong kane ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 23 jong ka kitab Jingrwai Sngewsynei, ha ka dkhot kaba 23, ka lynnong kaba 5, ka ong ïa kine ki kyntien: To pynphai ma me ïa ngi sha me, A Trai. Te yn sa pynphai ïa ngi. To pynthymmai ïa ki sngi jong ngi kumba men barim. Ki sngewthuh ba dei tang U Blei uba lah ban thaw thymmai pat, dei tang U Blei uba lah ban pynbha pat ïa kita ki jingjot ki jingpra kiba ka nongbah Jerusalem ka la mad. Ka mut aïu haba ong ki lynti ka Sion? Lane ki thew ïano haba ong ki lynti ka Sion? Kawei na ka jingbatai shaphang ka lynti ka Sion ka ong kumne. Map ïa nga, ngan buh kumba ka long ha ka ktien nongwei. Ki ong, a Zion's road is a spiritual road to the hill in Jerusalem, or to spiritual peace. Ka lynti Sion ka dei ka lynti kaba kynja mynsiem, kaba leit kiew sha Jerusalem. Lane ka lynti sha ka jingsuk kaba kynja mynsiem. Kata ka dei kawei na ki jingbatai ba ki shim ïa ka ha kaei kaei kaba kynja mynsiem, ba ka lynti sha Sion ka dei ka lynti kaba kynja mynsiem, kaba ki leit ban kiew sha Jerusalem. Bad ïa ki lynti kiba ïalam lane ki lynti kiba mih ban poi sha Jerusalem, la ju tip ïa ki kum ki lynti ka Sion. Namar ba ka shnong Jerusalem ka don marsyndah bad u lum Sion. Ha ka ktien nongwei ki ong, Jerusalem is sited on Mount Zion. Kaba mut ba kane ka shnong Jerusalem ka don ha marsyndah bad u lum Sion, bad ïa ki lynti kiba ïalam sha Jerusalem la ju ong ïa ki ba ki dei ki lynti Sion. Bad bunsien ïa ka Sion la ju tip, bad la ju tip hi ïa ka kum ka Jerusalem.